Ka National Health Mission minta kasngi ka apun riturik Risau arjar arpoi kala pelong da ka program ban pinsngau tho bat penchloria ki pai pa nong shong shnong ban wan chakmat ban shim ya utika COVID-19. Ya katai ka program ya kabalatip kum ka health mela bala pelong hakashnong Jera Basai Riboy District kabrang hap hapo ka Jirang constituency. Hagatai kasngi la yo ru shibon ki jing penshai hakabede shapang ka kot ka kya bat kumno ban sumaria lade hakum kani ka por jong ka klam COVID-19 na I Dr. Kiling do ibadei ru I block medical officer patharkma CHC lembat kiwe ki doktor ki balawan ban yishim benta. Bat nakaliang ka district election officer Riboy kala pelong da ka jing penrung kerteng ha ka electoral roll ban yo ka voter ID ka jing thmu ka long kum shibenta ban penchlur ye ki nong shong shnong ye ki balakot ye karta khat pras nem shaning bakin penrung kerteng ha ka electoral roll la yo ru ya ka jing penshai nei additional deputy commissioner ikong FM Lakyang ibadei pet ye ka election department ha Riboy. Hagatai kasngi nakaliang ka National Health Mission kala samru ikdawai sya kinongshong jonggashnong Jera Basai bat lapelong ru ikajing shondur adhar. Lapin shongkun shushu yakatai ka program daga sur jingwai bat ki drama lingkot halor u COVID-19. Pi biadon hang ni pi menjur le em kata ba ni don kam ya ka jingkot jingkia bangin yo ya ka imlang saklang ka ba shat ka bokot ni ya ka shnong ka ba shat ka bokot. Kadai ne kam dai. Ne kam dai. Dala dah pip so banga bakla ong yang amo ngatharang ni siwang em daga ktian tharang health is wealth lani kata ka jingkot ki jingkia kadika spa ba kadika spa ba nagbenta ka nu ka namenta ka yeng gesem nagbenta ka imlang ka salang namenta jongi ki brio pi kani ka shnong jarai basai ka long ka shnong ka baladon bok tam hado kata ba piyo e gini ka health mela bakin kondak hang ni kenang ba penduk yo ya kata ka jing so thu chapang ka kot ka khia kenang ni baro ngenlong kita ki brio ki bakot ki bakia ai ba kani ka mela kani ka health mela ka ki pelong menta ka sngi kendang buan ki activities ka bakin le ha kani ka mela ai ba kinnum pulam mo kinnum long ki basap shim ya kani ka kabu daya perkhat mo ki long kpa ki long kemi mo ki rang san badan hang ni shim ya ni ka kabu shim ya kani ka jing smo thu ba ka jing ko jing khia hi ka long ki ke ka badan kam ngi menta ngi dan hapring jog ni ka thama COVID-19 ngi ong ka thama COVID-19 ni dai ban smo thu ngai hang ni phi yang hang ni phi medeng mas hato phi tiang shu na gumno ha balik phi medeng ki mas fitip ngan ong ye phi la hikai yang ni la ai ru ta ka jing so thu nga thai pinap pe gini ki IEC materials bedan hang ni ki baro ki deng ya ka mas ka jong ki namar ba ban ya da shu ila dia na ka jing sapriang jong nu klam COVID-19 ngidon kam ban deng ya ka mask mo ngidon kam ban pen ya jangai we ni we ngidon kam ban ya sat bahagi ti jongi nakapor sakapor bat ngidon kam ru ban ya shim ya ka tika tinga tharai nakaliang jong ko office BDO mo ibadei ru I chairman jong ka block task force bat ru ibadei incident commander ha ko be dei bat kani ka COVID 19 kiwan agi awareness ba ka don kam ka ya ka tika kadon kam bah kani jing shim kani ka tika COVID-19 pi ha kani ka puan nga kerpat pi kinong shnong jaga shnong jarai basai nong kram dengan nong rem jirang shim ini ka kabu jong kani ka mo jong kani ka asaila mo baklo ya nga mo ki shim ka kabu jong kani ka health mela nang ba pinyo ya ki jing tip jong pi ki ba bun halor ka kot ka khia pi ya jongi ngiduna pala de kanika jing aitika kaditang aku % tegi pe he ya kabara ka district ka dei san phoi % hitang namta ka block ka jongi ka her na kham shpo mo nisha kala de ban poi hadu ki san phinreu ki san pho phra hre tang namta ka block jongi ka her na nama ka jingduna pala ki nang shimtika ma bun hi nangi ngidan ting ban shimenu tika namar ngidan ro ka jing artatin hari empat don hero ki bamngai bakadon kane ka covid mo bun bangim ngai namar nimpat sham nimpat ayu but nado bawan unya covid le bangim ya poi shu hospital imi poi nama bun hi nangi tharai na phi lai le shim dawai hi haki clinic phinju test shu takadau pisngau ba kam dan kane covid ka shu dei tang ka ayu ma ka kam kai henrengan ang hi phi covid ka dan ma kumba phitep menta kala khamduna hi ki sapo ka district ka jongi henre habangi pe haki we keri kumba po Russia dan hakini kisni dan kini kita yau ki kes ki dan kiu shishu bat bon hi
ri Russia ka du iki khunlong ki jangki kumbangi la batai ki start sayen ba ngila deb ikan ka second wave ka first wave ngila ibun hi ki baladu like sim ka second wave ngila I hendrai kat kum ki batai ki start sayen ba kan ka third wave ro kan sa wan ba kan kham kata bhai ki khulung ki jangi ta ka daw bangin ya dahi ki khulung ki jangi ni hi kerang ba ngi de ban shim la ki jingya da kumba phitep ba ki population ki jangi ki bon hi ki khna ki kham cover ba ki population ki de ki khna bat kilong ki batolot bat ki kloi ban ke me kan ka jingpang hendre ka jingpam wan mi ni nama ngai hi bun hi ki ba pang menta ki khulung ila du lo jing in ki khulung ro nama bun sin he bun dalar ki pang ma dia ini covid ki sudak shutdown ki shit kilong me kum kan pneumonia maka covid hi ka pau be kum kan pneumonia ki khulung hendre ni pat hendre ka jing sham ka jing test ka pen pau ba kane ka covid kami habun ki test hendre amar hakne hapo ki thang ki jongi dang le be kane ka rat ka da pau hendre abang ila refer ki case ki jongi ni sham ba oi ki doi kata covid nama ki khamle ki test ki bakham pania ba ki ham ayuma kumbangan subata ya phi ngila dan armot ki mensim beriu ki bangila adu ka jirang blok ka jongi kata ka dai ka we po sna pater khama bat kum ju ro na umari tai di khulungi badang lai banai bat ilayo akane ka jimpang covid nyemla ban perkhat ba kasnang umat ba jengai ba na po pater khama ka bekendong ba hendre itai khulung ila du na ka jing im tang na ka jimbom tip ba ka jimbom ngai ba ka jimbom ya jipet shai hiru ma dengan Pite bam jula ada ban apmo pimangani blai thau ne baka haban shat baka haban in you balisha health center syuk ko to sha Ni hala Aisyah. Li health center, li health center. Abang api sa iklan do. ngai sha di klan kan haji saling mabanyawe de pite balisha health center Ni ngala bi ni ngala health center ngala barang sa bang klan. Tahu corona umlali yang ah. Ada pi kwa li kilik mo pi. balik kami awe de piwa kada ka jinga dai ni no corona te Corona kumno pi te pimdan jingmo jing perkat cuma. Tahu corona umlali yang ah. Yang ngiru. ni pite pim juta ma mendenam itong asha ibanya tho yang ba uniu ba ai dawai tika am ulayat shat menta but hakawairu am nimdan kam hiru ban siu pisang yo ai dia dalong kumnu ru sialet lang am bat nga Ni siya ngay sa itay kong asya. Ngayos ngo ba kani ka dawai tika kalau kabama berkabam trikam. Lar kalaban kalaru megret kami jungi larangi ayah kata ketika banila bania bro. Hisiate mariawan tahu corona. ni kan bat pite bam ji apai ma pite bojinget si kiwe kat ka baki ang nget ba siya ka sarkar si ka kwat ka khya bat ki bapalat emini na kini ki kram ki bengidan menta Ngamite ya kita ki baro. Ngau banang saya dan klan kabor mek kapabiang. Utaw corona udah tangi kiba temen berkibal atelon sakabam dan sisya.